Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka jingïaleit lehkmen ha Syntu Ksiar Jowai ha ka 10 tarik u Nailar ka la lam pynban sha ka jingjia kaba sngewsih hadien ba uwei u riew paidbah u la mynsaw jur na kaba kumsiat ïa lade da ka pistol jong uwei u pulit sub inspector. Katkum ka preliminary report hapoh Jowai Police Station, ïa ki jingtip ba hashwa lyngba ka ktien la ïoh pdiang nyngkong na ka Kong Lutimon Najiar kaba la pyntip ba u para jong ka u Wandao Najiar u la mynsaw na ka jingdei u kuli na ki bynta jong ka khlieh ha ka por kumba 4:30 haduh 5 baje, katba dang ïaleit bam khana bad u Sub Inspector Wiwanroy Chalam, u Second OC ka Nartiang Police Station bad u Mandao Dkhar. Ki pulit ki la khot hajir ïa u SI Chalam sha Jowai Police Station ban tohkit ha kaba la phah ïa u ban leh ïa ka medical examination. Ha ka jingtohkit, u Wiwanroy u la ïathuh ba hadien ba ki la ïadih kiad, u Najiar u la sei ïa ka pistol jong u bad sdang ban lehkai. Hynrei namar ka jingbuaid, ka pistol ka la kum bthei bad ka la pynlong ïa u ba un ngat ha ka jingmynsaw. U la ong ruh ba kam shym la don satia kano kano ka jingïania ba ka huri hura bad ba kane ka dei na ka jingkumsiat bakla. U Mandao Dkhar ruh u la ïathuh ha ki pulit ba katba ki dang don ha katei ka jaka ïaleh sngewbha ryngkat ka ïadih kiad, u Najiar u la shim ïa ka pistol jong u SI Chalam bad sdang ban lehkai. U la ong ruh ba hadien ba u la wan na kaba leit shabar, u la lap ïa u Najiar ba u la thiah lyngktar hapdeng ka jinglyngkien jong ka snam. Kumta mardor na ka liang u SI Chalam u la pynkit noh ïa u Najiar da ka kali jong u shapoh MCH Hospital Panaliar bad hadien la pynkynriah noh shapoh Woodland Hospital Sabah Muswang na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar bad sa kham katto katne por la pynkynriah ïa u Najiar sha Woodland Hospital Shillong ban ïoh ka jingsumar kaba kham biang. U Superintendent of Police ka West Jaintia Hills, u Jagpal Singh Dhanoa, u la ong ba ïa ka pistol la kurup noh na ka bynta ban leh ïa ka forensic examination bad la ai ruh da ka show cause notice pyrshah ïa u SI Chalam. U SP u la ong ba kane ka dei tang ka jingtohkit kaba nyngkong bad yn sa leh shuh shuh ïa kaba donkam da ka tnat pulit katkum ka aiñ bad kaba shong eh ha ka jingphla jong u lanot. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.